Travel with style and comfort with the all-new Force Traveler Tourer, customized by Bomb for Force, Shillong. Enjoy its big and comfortable cabin along with its large boot space. A new leather interior along with furnished floors, individual charging stations, personalized overhead air conditioning with pleasant after-dark lighting, comfortable reclining seats, adjustable side mirrors, and aerodynamic luggage carrier. For more customizable options, contact Bomb for Force, 3rd Mile, Upper Shillong. Kum shibanta wan play kalat kalinti ki khun samla ki bawan ki longi long sam ki biluna ha ka yokot ka Shailyntem Multipurpose Society ha ka apinyotre urisau arja arpuar kala play ke jaka aji kai computer na ka banta ki khana ki bakwa bandang ha ka nikaliang ha ka nikasi ka kongsan ka ka kong algebra gwinet renja ka bare ka kirtong jo ka Central Congress ka ban aireng na 17 North Shillong constituency ha ka election MLA arja arpulai Kani ke jaka aji kai kadan haja yaw pedeng marpasha bar Robert Hospital bar ki khna ki bol sha aji kai kimdan kam satia ban siu pisa ai habakrana kani ka si ka kong LG ka loong bakate ka Shailyntem Society kani ka jingthu ha ka jingem jongka ha ka por ba kamut ban yang ki election ka loong ba ha pej ha ka liang ka puli ka puthi ka jala me glaya kala hiar ba hadu kata bar kum ka samla jo ka constituency ba jong ka jalla hi kamla ba chu shong ba pej ba ki khun samla ki chu sakut bat sakama Karakin tui ki khun samla bakim dei bandu jingkermen namar habadan kamon kalantiru kadon Haga jelahi ka jongi ambang apetang ya ka constituency habangi kren kumnu bangin kit iki kam ki jam hakan ni ka jela ka jongi ni hapet salon sar iki khun samla ki khun rangba jong ka jela Meghalaya hi bro ko wei bat nganget hi lingba ka ni ka Shailyntem Multipurpose Society bag niyo ban play ka ni ka free computer class namanta Kiba Duk Kiba Sok Kiba Myo Wadde ki don ka jingnang ka jing start Henry ha ka jingman jinglong jong ka perthai ka rem Henry da ka niya ka Shailyntem Society Shailyntem Multipurpose Society niyo ya kalat bangin play kalenti ya ki khun samla jong ka jalai ka jongi jong ka constituency ka jongi bakin yo ya ka jingnang jing start bat nga kentu kan phamru ya ki khun samla ki jongi kimdei ban de ran lada ki kwa banwan siya kani ka society bakin yo ya ka jinghi kai haki core computer kani ka society ka play kalat kalenti ya phi kamde ka kut no tang ham ne kani ka society kandang yai ne shirta bat nganget nang ni shakmat indio i ba kadan kanu ka jing pindi yo i yaki khon samla lada ki don ki ba duna hakanu ka benta khot yaki wanyalam yaki Syakani ka jaka bat kanihi ka jaka ka kloy ban play lat play lenti namanta ki khon samla ki jongi knang bakinum du ya ka ni ka jing puli ka jing puthi dangi pet menta ha ka jala ka jongi iba ka education ka lahir don hadu kata ngakum ka khon samla khon rangba jong ni ka constituency ngamla ban shushong bangan shupet bagi para samla ki jonga ki shusakut ki shusakma kimlong briu Bat nga kentu ya barok hat ki kun samla wat judu jingkermen di jing sedang ibarat ini free computer class bat lingba kan ka Shailyntem Multipurpose Society ngin sedang yo shu iki society bab her kum ki coaching class ki bangin sa play shu bat kum ju nam ta ki long kemiru ngin sa play kalat kalenti khnang makin yo ban im kamay jakpo yagi bat yagi samla nga kentu biang sa shisin wat judu jingkermen ha ka jing im where there's a will there is a way